Kari Bhoi Dorbar menta kasngi kalapan pau ya kajing Sngewlem bandu no ya uwe ureu kraw bar unong ya lam barat ba Kari Bhoi. Kata kadi hadien kajing klat no jung Dr. Didi Lapang kum UMLA barim kanong po bat ubala yo ban badru hadu sausin kenti kum Menteri Rangba Khuborjylla Meghalaya. General Secretary Kari Bhoi Dorbar uba Sunlight Shadab habakran syakilat pathai Khubor ula ong ba kajing klat no u Dr. Didi Lapang Kalalong shisha kajing du nong kabakraw kamtam ya Kari Bhoi district belatip pat baru ya kum ukpa kathem Ri Bhoi kibadai halor kanong rim kum unong yalam ubaladon shisha ya kata kekerdan nong yalam. Ulapan paru bakani kajing klat no u Dr. Didi Lapang kalong ru kajing du nong kabakraw tang ya Kari Bhoi district bat Khuborjylla henry kadairu kajing du nong kabakraw ya Kari Bhoi Dorbar hakaba kum unong yalam uladon benta ban seng ya Kari Bhoi Dorbar da kajing tumu ban syakri kerpang ya ki pat ba Kari Bhoi district ya kajing sukhya kaman siam hakaba khatwei beje nin menmet sngo kumalapa nyang kenja kathem Ri Bhoi hakaba ubala penyo ya district Ri Bhoi unong seng ya Kari Bhoi Dorbar unong seng ya Kari Bhoi District Sport Association don shu hakane perthai Dr. Didi Lapang udai dingba uba kikhon kathem Ri Bhoi ki shongri tengan barot sikata Kari Bhoi Dorbar bat Kari Bhoi District Sport Association kasngan bat kayo bor bat kayo mensim kat ba udang don hasla jong gade kendo wat haki sngi ke jinglong temben ngidon ke ju ke jing sushit ke jing susngan tang ke kerteng ke jong u bat kalong renien ke bo udon mangi ke badang peteng ye ke jing syakri ngisngo bangiyo ban syania teli hau neu riu rat ba kumta ke e ke bangisngo nakaliang Kari Bhoi Dorbar bat Kari Bhoi District Sport Association ngisngo bau Dr. Didi Lapang udai klong snam jong kajing trekam ke jongi nrei wala kataru kum kinong tre ke babut din nadin jong o mi ai ke jing kular ya ganiga them Ri Bhoi be e jongi bangin ai ke jing syakri kumba u layalam yingi ngin pende ya keburom ke baula penkup yangi namar nginut banong badai lengba jong u Kari Bhoi Dorbar bat Kari Bhoi District Sport Association kalong kumne kumba kalong bat POE kumne kumba PE haduk kaneksi dingba ola kelon nrengidon kicinggan kebas kem ba met ba ukelon kisembai kin hap hamadan bat kin seibyang ye kiding ki basdang ban penkup ya kador bat ya kadur jong ka jinglong Ri Bhoi kumbadon uba Didi Lapang na kebenta jungi kade kalat bat ka kebuksiar kebangilayo ban trelang bat ubun bun snam kan long ka bor yang ngiru ban beteng ya kane kijing trekam deleng ba kemensim kebangilayo leng ba jung tiki khon jong kadong Ri Bhoi kikwa bagi dinjat ki jong ba Didi Lapang kinomlong ki dinjat haus yap nrei ki dinjat ki bala yu hauma ki ban ne sa bat ki ban nom lip lano lanoru ngakwa ban pen kin mau hang ne ya ki jinglong i kalong yan jong Didi Lapang na ka jingruai na ka poim jong melung sosatham tang arlan kendet ketenat ka khen barok ka snong ka smi dei haurang ba ken kibriu barok ki i lech sok Dr. Didi Lapang ini ai perto bat bot ya ki dincha ki jong pi bat ngi kermen bangin long ki so jong ka jing tre jong pi kerpang nakabata ikong kurim jong let Dr. Didi Lapang yo khon senrang bat ki khon kseu lai gut
ngidon ban ong ya pi kong bat ma pi ki khun bat ki khun ksiu ki khun ka them ri bhoi ki don asnda jong pi bat ringkat bat pi lagade ki umat jong jing kemen ne ki umat ki jing susi bat ngikular bakari bhoi kanai don silenter ki sngi ki jing long jing im jong pi ngakwa ruban put sngo deina margania ka logreniang jong doktor di delpang bagi khun ka dong ri bhoi ki da thrang e banyo ban jingo bat ban pe chisien ladagalat ka don ladagalenti ka don bangin yo I yo u banwan ra I ka met jungu hakari bhoi district kanang bagita gi bom yo lat bat ki bom la banwan ai kuble khatdu kin yo dagi jingdon jo ka met jungu walla ka long tang katto ka nepor ngidon ru ban ong bat ban kerpat nagam taga government bat ke district administration ba silanya ka tin pareng dari Bhoi Dorbar and Bhoi District Sport Association would like to request the district administration or the state government to declare a district holiday as it was because of him that Bhoi was granted a full-fledged state on the 4th of June 1992. So if there is a possibility, we request the district administration to declare the 15th of September 2025 as a district holiday. Detang kini Kyntien ki don bat ong nakaliang kini ki arteli ki seng ki bau Dr. Didi Lapang ulai don kiti wat hadu ke klip mat ke sngi ko khaddu jong ke jing im jong o. Dr. Didi Lapang is dead. Long live Dr. Didi Lapang, Bhoi District. Khuborjylla.